ka program ke belak penlong da ka office jong u block development officer ka jirang CNR di block Haribhoi district lengba ka NRLM program nak benta ban ai jing pensai lor ki babun gi lat glenti ban yo ya ki jing sengai habawan ki kamsha thombor ki kentai kena bat ka jing sha leben ya ka imlang ka salang ya gini ki jing ai jing pensai ban yo ya ki lat glenti ban sengai ki kentai lawan ban ai jing pensai ha ka awareness program ka balwan ban ai jing kren da ki resource person ki badai ki nongtre jong ka MSRLS lane ke Meghalaya State Rural Livelihood Society ki bakentup ya ke kong Memorial Karmalki kepada ke State Mission Manager lembat QA ki bal ai ya ke jing pensai da ka baong ba ke jing sha thambor ki babun bat ki bajarjar ki baki kentai kena kim syam lanu setia ban penpau hangno namar ke jing sha berngem bersit ne don da ki pat ki daw henrei da ke basngap jar kam syam lapan bahaya ki imlang ke salang namar ke jing im kamlong ke basngan habawan ki jing sha te sha khum ki ba om syam lanut ban penpau perthai habai kran bat ko kong Memorial Karmalki hadin ke jing lang kalong ba ka jing don jong ki longkmi ha ki self help group om tang bagai rap ban kentiu ya ke kam gajam bat ke kamai gaji lani ke sengkam sengjam henrei kan yarap ru ha ke baidei bat ke jingnya peliu jengmut ya ki jing e ni ki bakum kita ki jing sha berngem bersit ne sha thombor namar da sur jong ki khot hapo ke SSG bat da ke bapentip hapo ka village organization kan yarap ban penklan ya ke hok long breu man breu bat weng ye ki jing e bat basha thombor Hagini kesengi lai don lang ru kiwe ki officer na kita nak trikam jang sarkar baper kentup de yau video ka jirang sinar di blok u Dr. P Hajong ka kong Joanna Lamin kepada ke Center Manager Com Protection Officer OSC Nongpo nangta ke Dr. Charis Main P Khongla kepada ke State Resource Person ki nongilam sinong ki khot jong ki SSG pat ki VO baper lambat kiwe ngisngau ba ka self group ka de ka wei kerensan ka ban ai kum kerensan nam ta ki long keme bakin ya share kita ki problem sal ki jik ke jong ki shubok la don gajing sha da hieng shubok la da idon ni wei khot member hapo ka self group i sha da hau lok la ni ya sha da hau khon la ni gajia hapo yeng hapo sam la ni gajing sha rep ki khon la ni kanu gajing sha thombor kamut ka SSG ka ai ki kerensan bakin la ban ra hapo ka SSG meeting ban ye grand nangta lesi itu long kemi besha thombor ibalong kumi victim in snow shapting lesi la rai le i banwat ya kilat kilenti banwat jingarap lang makaan mo henre da ka jing don lang jong ki self help group pat chipong wot kin la ban yarap kin ki ban raise ka voice nang ta om bakan syukut ta hapo ka self help group ti ngidon ro ka village organization ka ba kham he shu ban ka self help group ha ka ba ki self help group ko khoi badon hang to hapo snong kin wan ka ta kan hon ka ba ka village organization te shu ha ka ni ka platform ka kham he shu ki la nang bon shu ki long kami amot leng ba ka ni ka village organization ki la ban wan ra ban yarap i ka tu ka long kami ban wat ki lat kilenti la da don kam ban shim dang ba ka lat jingarap jong ka sarkar mo la kalong naka one stop center la ni la kalong naka State Women Commission la ni la kalong naka police department ka syongkat kum ki case mo la da de baka don kam ban intervene da ka law le singin hapan le ki police de kan ni ka village organization kan ni rap ken ni long kame tiba syam kum kata kalanon bakin mi syakmat ban ayeki kum kajing kesan ke long ban penslor ki ba kumban suong no bagi ai ki kata kajeng pular bangingi don lang rekat baki wat nam tiang mon nama bahaki babon ki kap mentangi iba ki ja shubon ki jing sha thombor hendrei bon sen kalong kamilani ka tukay yang kasem kim not ban mi syakmat namar ba isngau bale se ngalong marway la ningat tiang nakata kadaw ki buri ki set tengi penslor leng ba ki self group bala don kido kilong kami ki basham kum kata kajing sha thombor idai ban manra ban ekran hapo ka SG meeting hapo ka VO meeting hapo ka CLF meeting ba shitli ki mi lang chicken ho ni khat iki kata ka solidarity ba ta ka jing tli ki mi syakmat ban rat ding khong ban thombor ya ini ki sha thombor ba kom tang kum taru leng ba ka ni kanarlem ni promote wi kita ki gender forum haki shnong repair balai ni promote ita ki gender forum ni promote ni gender forum kalong ma ni kwa ban wanra e kirang ba shnong ru ha kani ka kanhon ba namar tang ka kanthei kanom la ban ong ban address kita ki gender issues lani kita kijing sha thombor klem ka jingarap jong ka shnong lani klem ka jingarap jong rang ba shnong lani jong ka nong jong ki nong shnong hi brok wei tikani ka forum kan ai hi kalat ba om tang na ka VO ban ni rap la don kumita kelong yeng henrei kan don ru ka jing pentikna ba urang ba shnong ru don hajan ban ni rap iki la kalong hakno kuno ko benta bakin mi syakmat ban ai kijing ka shan
te ngi ya kan ka campaign ngi layo ban launch lengba ka sarkar India haka arp santri 9 November hang ni apo Meghalaya jungi ngi layo ban launch haka state level haka arp nyong 9 November te kum ta ter hadian mangila ade ban launch haka state level te kum kini ki campaign layo ban launch haka district bro ki district apo ka jala ga jungi bat kum jo menta kum bolong hang ni jirang ni launch haka block level ban nang ni sakmat pat kini ki activities kinjia haki shnong baro kin lakalong haka awareness program lakalong haka dur jong rally lakalong haka awareness program kumbalong mene ki don ki badawa ki ramba shnong badawa ba ikwa baki kun senrang ki jongi ki rangwa ki nong song shnong senrang ki de banyo ka jingkai spang ka pok so a ki de banyo jingi kai spang ki ak ki per kenang baki ro kenang banyada kenang mamaki ro kenyo jingtip kenang baki ro kinom le persya yang anu ka an mo namar ba lada kim don ka jingtip kamot le se ki le persya ya ka an namar le si ka de jing bom tip ki jongki deleng ba ka ni ka jenda campaign ikwa ban create kata ka mass awareness sensitization ni kinong song ba kadon ka an ladang ile ikano kuno ka ba kanu kuno jing chat thombor kamot kadon ka an bante la kami ki tingim kwa biginong song ken ngat hangta henry bikin long ki bre ki ba aware ni ki badon jing tip ba ngim dei ban pet khenya ka an bat baro ki dei ban song ha ka jing song suk song san banom ba baro kan thei kna senrang baro in song ka ba song suk song san banginom don kanu no ka jing song sir ya ikar kom trekam jo kani ga NRLM mo ki NRLM basically long ka form ki self help group lengba ki long yeng ki batuk ki berani ki snong no kondong per yuan rai ki hapo jong ni ka kan hon ka bangi ka self help group nang ba ki long kmi ki ba wan ngani ki long yeng ki batuk ki nyo ban ya kan show kan nyo ban ya pan telun ni ki ram ban sengi ki kam ki jam la jong nang bi la ban yeng halong ko jong ki kejat te nang ba om tang yi tu long kmi rei tu long kmi long tang yi long mi khmat shakani ka kan hon rei ka jing man toy kan le chak yeng bro ko bei Dina kaliang chong kay NRLM ni ai ki financial assistant mong jingerap yang satit kamo abalong kung ka grant ni ai ki nakaliang ng sarkar henry nak lapoy po kini ki self help group pat ki pentelon ni ki hakadur chong karam kum ta bak nang ba kawai pakawai kalong ye kinyo ya ka jing khayi pateng ka kam ka jam ka pabiang ka kamay ka jing pabiang tinang taman tapat lo jong ni ka campaign ka mamanta kalong namar ba kay NRLM kaya tray bat kilong kami bat kilong yeng kilong sem haman lagi snok te kini ki jing sha thombor barobor ki chia ba hakilong yeng mo manchu ong no ki jing sha thombor ki chia ba kilong yeng din ma kay NRLM ka don ka strong connection bat ki household ani kilong yeng ki hakinong nong kondong ay to tinakata ka daw long lengba ka sarkar India layo banya tray rengkat ken ban launch ni ka janda campaign na do usnem arajar apuar link baki self help groups Pidon kam projector ban pani film ne pidon kam projector nak bantai ki awareness program jompi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hinru ar nyau lai